Ka U Blei sesisen pat ya pi baro ki parlok ki bapet ya kani ka program ka jongi ha ka kyrteng nong penem jongi U Jisu Khrist. Nyai ngo U Blei ubala don kat bat ngi ha kani ka miet ubala penyo ingi ka sngi ha ka bangi nyat lingba jongka bat ngin yat daga bangi snowtku ya ka Jingthmu ka Jong Blei ha ka jingim jonga jongpi. Ngai U Blei kerpang ya pi ki parlok ki bapet ya kani ka program ka jongi Kiba jukar shaning ke Good News TV la kalong lima ke jingdwai la kalong lima ke jingai ke jong pi ublei no kerku ye pi una pendap penbiang ke jingdan kam jong pi lingba jong ke jingai lenti jong pi ha ke ke snam barok away kum bangile pet lingba ke tayo lingba ke ski jong ke tayo kalong halo jong ke phang ke jingthmu ke jong ublei la ne God's purpose but kum ta ke skiru ban ye peteng ya ke jingpuson halo jong ke phang ngala pensyong nong rim ya ini jingpuson na ka kitab u Jeremaiah ka lenong ka balai puar ka dekat ka bakat pra bat kat kendai Jeremaiah ka lenong ka balai puar ka dekat ka bakat pra bat kat kendai ki Kentien ki baong kumne u bale ya ka jingi snei haki hajar bat u basiu keliang bat u basiu bainong ya ka pop ki kapa jong ki hadin jongki U Blei bakrau bat Bidonbok utrai ki pat long ke kyrteng jong u bakrau ha ke jing berkat bat u Bidonbok ha ke kam u baki khmat jong u ki pet ha ke lenti baro jong ki kun benrio ban ai ha wei pa wei baro kat bakum ki lenti jong u bat kat bakum uso ki jingle jong u layathu bahadin baki taki scientist kila penut de ki $1 million haka jingtrei lani haka project kabalane komba sau post nem AA ki scientist ki klemla banya Syiem ya kita ki brio lani ya ki jingthau ki bakam halor banya brio lani banya ki jingthau ki bakam per nangi ki brio ki baki ong kita ki extra terrestrial being Henry wat la kata ke jingwat jongki kadangai biteng kidangai wat ya kita ki jingthau ki bakamalor jongi ki bakamalor yangi ki brio but Robert Jastro ubalong director jongka Mount Wilson Institute uong habo kren syapang ke project uong ya ki Kentien map yang angan bo kumbakalong Ka Ktien pareng bat ngan sakala Ka Ktien kasi uang kumne uang we expect to find beings superior to us not only technically but perhaps spiritually and morally larang super syang ban kala Ka Ktien kasi uang ikmi lenti ban Syiem ya ki jingthau ki bakamalor yangi Om tang hakaru komperkat Henry Lesi haka kynja mynsiem bat ka jingtip brio ka jingkmi lenti jong Robert Jastro bat ki wei pat ki scientist kalong bakin ye Syiem ya kita ki brio ki ban long kamalor yau brio bat ki ban batai yangi ki brio ya ka jingtmu jong ka jingwan jongi syakani ka perthei kata kalong ka jingtmu jong ka project Kata kalong ke Jingthmu jong Robert Jastro bat ki wei pat ki scientist haba ki sedang ya ke project ban wat ya kita ki brio ki bakamalor jongi ke Jingthmu kalong bakin kelina ki ya ke Jingthmu ke purpose jong ke jingwan jongi syakani ke perthei bala ki Kentien ki jong Robert Jastro uang shu kumne map yang angan bu kum bakalong uang we hope that We hope that an alien civilization billions of years old will be able to tell us why we are here. Ngan bu biang sajisin ngan puli biang sajisin. We hope that an alien civilization billions of years old will be able to tell us why we are here. Larang syupen kala Ka Ktien kasi uang ni kermen baka jingim jong kita ki jingthau ki bakla ki balala long de ki lak lani de ki lak snem
kinla banya thu yangi balai bangidon hangne. Kata kalong kajinget hu kajong Robert Jasru, ya kata ka project ka bakitray, ban wat ya kata ki briu ki bakamalor jong ida ki alien. Bat ka Jingthmu kalong bakita ki alien, kila banya thu angi ya ka Jingthmu jong ka jingim jong i hagan ka pertay. Ngapuli ya ka way ka kot kabalay kyrteng show me God. What the message from space is telling us about God. Ya kabalat ko daw Fred Hirend, but utho kumni, but uong ya kini Ka Ktien. Uong people want a higher companion, but not too high. People are looking for an intermediate, but someone who can still identify with us, a fellow creature. Uang kibriyo kikwa yaw parlok ubakamalor. Uban omlong pat ubakam palat, ubakraw palat. Kibriyo kiwat yaw unong korbar. Uban long pedeng. Henry uta ubalakpat ban penyesrim yala dibat ngi kum kipara jingthau. Kajinge jong gini kibriyo kalong. Bakiyit haga jaka kabamday. Lara kila yit U Blei klempep kinyo yaga jubab yaga niga jingkli balingiwan yaga niga pertay. Kajinge jong gibriu kum jong Robert Jasru bat kiwei ki scientist. Kalong bakiyit haga jaka kabamday. Kiyit yaga jingthau ki bamday ki balakban batay yaga Jingthmu jong ga jingim. Lara kiyit U Blei ngangit bakin yo yaga jubab jong ga Jingthmu jong ga jingwan jongi siya ka pertay. Kinyo ya ka jubab balay bagiwan siya ka pertay. Ka ka Jingthmu jong ka jingim ka jong ubriyo ha ka pertay. Ka jinge kumbalong Robert Jasru kabat kiway pat kalong bagibabon kiyit ya ka jubab halor ka Jingthmu jong ka jingim day ha ki jaka ki bamday. U Jeremaiah u Krenshai. Ha ka kitab ka jong u Jeremaiah ka linong ka balay puar ka kat pra bat kat kendai sngap uong kumni. Jeremaiah ka linong ka balay puar kat pra haru kat kendai. Uong utray ki pat long ka kyrteng jong u. Uba kraw ha ka jing berkat. Bat uba donbor ha ka kam. Uba ki khmat jong u ki pet ha ki lenti baro jong ki khun ben riu. Ban ai haway pa way baro kat bakum kilenti jong u bat kat bakum uso ki jingle jong ki ken mau bade U Blei ubala bo bat ubala kmi lenti ya ka jingim jongi hagani ka pertay ngangit ba U Blei un kerku yangi lingmay ni jingpuson na Ka Ktien ka jong U Blei tungin na pendem haga jingduay. Ka jingo ka buram bat ka jingero long ya ka kyrteng ka bakut ka blanbor ka jome. Melong U Blei jong ubam juino bat ubi don kat bat ngi. Bat ngi aingo ya metrai ba it wana pedeng jong ka jing long briu ka ba briu uyit ya ka jingmut jong ka jingim bat uyit ha ki jaka ki bamday bat bon sien ngi ngi shapen shoy. Bangin yit ya ka Jingthmu jong ka jingim ha ki ki bamday. Handa iarap ingi lima ka Ktien ka jome bangin snowtho man pai siya me. Me U Blei uba krawa ka bor, uba krawa ka buram ka pen ka mau Jeremaiah. Uba dan ka Jingthmu ban uba tip ya ki lenti ka jongi baro. Me don ka Jingthmu na ka jingim jongi bat me tip balingi wan siya ka pertay. Me tip ka Jingthmu jongi ha ka pertay. Iarap yang iku kenrat ba yit. Lalang i snowtho ba ka jingim jongi kalong ka bamdan jingmon. Bat lalang yit ya ka jingmon jongi ka jingim. Ginom yit aki ka jongi ka pertay. Handa ngin pai tang siya mingin yit ya ka kmat ka jome bangin Syiem ya ka Jingthmu jong ka jingim ha ka jingim ka jong abat ka jongi ka jingok ay tang siya me ko try irap ingi bangin ya ka sngi da ka jingdarin kat ba da ka jingker ku ka jome sngo ya ka mango jongi na ka kyrteng ka jamu Jisu ngi duai amen. Tu Blei ku yangi limay ni jingpuson na Ka Ktien ka jong u na ka benta ka buram ka jong U Blei amen.